founder member but CEO ka Blind Lead Trust uba Jitendra Dakhar habai krench kila pathai khubor ha ka khat sautrik naitung arjar arpusan ulai thu bekidon ki weipat ki kenhon jeng ki baduna ki department ki ba penon kambakla da ka balik pan pisa na ki ba ha ka kreteng ka Blind Lead Trust uba Jitendra ula pentep shikipai ba baladadon ki bapan pisa ki de ban pan ki receipt ki ID bat ki project ba ki le khnang ban penshisha Ula pensyairu baka kenhon jang ka Blind Lead Trust ka Jupanyu Senyang Henry Kile pat kat kum ka jing Aibor ki board district da ka babo ru da ki receipt ki ID ya ki tu ki ba ka organization ka pha Shushu lo ong ru bekini ki ba penon kambakla ha ka kerteng ka kenhon ki de ban sange no shisendan lem kumta kin seperkhat ban penshitam yaki te ngan benito suai la di kerteng junga di Jitendra Jai Dakhar te ka snong junga de na snong na pasti ke bah West Jai Hill district te ngadon kini ka organization junga ka ba kerteng Blind Lead Trust dengan de founder but managing director ha kini ka organization dengan they totally blind de ba ngayo I kumba chu ang brio I kumba de mo tenre hani por ngan introduce ya sepanjang ka organization ru ka organization jungi ka day ke baterai ka ba kami namta jungi ki people with disability ka bala seng hiru damangi nila de register ka na du usnem arjar khat phara te kat hadu menta ngila persang kat bangila lene kat bangi don kabor kum kanon kum ka ombe kum ka seng ka ba 3 months ngobha te kandon hiki challenges kindon hiki jing ha ka ba teng ngimla ban pois ka thong kat kum jing kwa ru re kat kum balong menta ngila persang le si persang nakapor te ki parlok projoro kinang bon ke banai nang sedang ya wan banang sedang ban ya itu ya organization kidon ke bawan internship kumba adu na Mizoram Tamil Nadu but kibanani na ki colleges na ki universities badon na ha Shillong ro te kat kum jing angnot ka jing thumu ka jongi gelongi kwa ban wanra ya ka roy kapar ban wanra ya kata ka kamai ka kaji namta jongi ki beriu badon jing dunat khotmet ba kumno ngin la ban yeng hala jong ki kijat da ka bangin thaulat thaulunti da ki ban wanra ye ki project ba pher ha ka ba ngi so thu ba le se kumno kan thau ye ta ka ba omai long kumno bangin la ban generate ye ta ka employment opportunities nam ta ki people with disability communities te kat kum belum mentahi ngidon arteli project kawai ka de ka hope bill kamut ba ngidon kata ka jingkermen hakaba ngila ban build something lene ban shna something kumno bangin ban klanya organization kumno bangin strengthening ya ka abilities ke jongi ya ki systems but ki policies ki bade jong ka organization hak nang bangin long lem kumalong ki way pat ki NGOs ki bala he la ya te habedi bat kene ka project ngila yo sponsorship na ka Roots to Branches Foundation ke bade na Guwahati bat kila hikai yengi haki babon ki benta bat kila airo ya ka fund na keleng jongki ba kumno ngila ban bill ya ka organization jongi ka longki community jongi ki bade ki jongki PWDs ba kin sobha ban wan sakmat ban ya trelang ban ya trestom lang ndai ban suyu singotenat ban ya thau ta ki groups ki ban ya thaulat thaulunti ban ong ban kumno ban yo pisana ki paiba mo te kan long pat ba kan don pat ka jingta let's say in the future la dangin dai yai teng ha ga gadur bat kam long kabating along ba ngating yo ba kandai pada kajing singotenat ka jongki te haba ki singotenat ban ne kam ki I ba kasuk ban kamai pisa kamot ki kloy ban drop out na ki school ha ki jing kule kimlong ki battery stom lene kimlai ha ki coaching center lene ki training ba pher
kenang bakin yo kam kim like ban experience ban yo ban like interns le ban volunteer sakino kino organization kenang bakin yo experience yela de kenang ba kin yo ay ke kam ka babit babiang long Henry hajaka bakin fokus sekum kita ki kila long kloy ban skutenat hagitu gijek kam ba kalong ka sibenta ne ka ba lak ban pensniu ru ya ka lawe jong community jongi ki barok jongi ki people with disability te sibenta ru don kat tu kat ni ki ba ong le ni ki ba wan ban complain ni ban report sanga ba ngam kwa ban jer kenteng lada de ki nong syak complain ni ki nong complain ru kada privacy jongki kada por ngam kwa ban pau ba ki ong ba don ki perlo ki jongi ki ba lek ban krong ha ki chayeu ki pha la ki jongi ki group bat ki lek armut si group le don way don de ki mastermind la phia ai kan hon ba pher ban lek sim donation se ki ba pher ki yo ki hat te hadin pada dala awan pada ki ya sim ni kita kum ka belas ni ki sim kum kini kita tengah semua om dai tang kat taru long ki don ru ki bala ong yang ba hadin ba ki layo e tu pisah ki le thet ya kita kitu ki jingdi ki basniu le ni ki bala ban wanra e ki sakatapat ka bom singai ka lawe jong ki bat ki don ru ki ba ki beriu ki pendon kam ye ki mo don ki jai ken hon ki pendon kam ye ki nam taban yo pisah te ngakarpat ye ki nong snong bat ki imlang salang ban ya long ki ba husiar om da dai tang nam ta jong ni ki people with disability perkhat mar ha perkhat ru ba yo le se don ki ba pendon kam te nga kalian juga nga khot nga wer ye ki perlok jongi pra ba ya don jing dunat khot met ba pin ya subha ban ya imsngi agur kom ba dai om da dai ban ya ngop hakini ki jing penmelen ki ba pher ba ka perthei ka don hoi ngila ban don la ki jong ki problem nga pediang ya kata la ki jong ki jing shem jing jong pi aso tho ya kata tamba sobha banda wanmi sakino ki organization sakino ki NGOs ki ba ma phi tip ba kila ban rap de ban thaulak ti phi ba khnang ba kan yarap pada ya phi ba kumno ba phin penjanai ya ka jingim jong phi ne ka pule puthi ne ha ka kano karkom ka balong bala ban te ka lawe ba ka family jong phi kumalong mangiru midon la ka jong ki khon ki ti midon la ka jong ki tu hoi na so tho kalong ko ba ba ban struggle hakini ki jai tenre na kwa ban karpat ya ki anong snong jong ka jela jongi lani bat ki ru ba don ki paralok ki ba don jing dunat konmet hi ki bakwa long ki ba pendon kam bakla ya ka kerteng jong ka organization jongi ba ki le sim pisa le ne ki le pan pisa ne kuma collect donation na ki brew ha ka kerteng jong ka organization jongi te namenta ka privacy jong ka organization nga kwa ban pentip sa kinong snong barok hoy bat nga karpat ru ya kitu ki group ki ba persang ban sim kabu namta jong ka ha ka kerteng jong ka organization ng modong nga karpat api ba pin sange na si sendon lem kunta ba ni kaseng kalak man perkhat na kumway pat ban pen sistem persya api te kumjo ya ki anong snong ru ba pin sobha ban pan ya ki receipts pan ya ki ID pan ya ka project ba mau ki le lada ki don kum kita ke ba sim ka bo kerteng jong ka organization jongi but pan ru ya kino ki kot kisla ke ba kila ban pensisa namar ba ni ru hawai ni jule ya ka donation ni cukalek ya ka donation tenrei lada ngile ni le da ka procedure kat kum ka district administration ni sit pan ya ka permission but kata ka permission ka don da ka limit
duk tahu benai ka debat ke don ke program dan ke projects te ngi le ha ta kom te ha jo por ngi issue ke research jong organization ngi issue ke ID card jong kino ki jong tre jong ni la de ki volunteers ne la de ki interns ne la de kino ro ki bangi pha ha ne ki bari ki kam jong organization te kumta ba pin sisa ya kita kum ginong song pan ya kina kita la dari baki kam ba ha gede ha ka kerteng jong organization te ngasem ru ba ha ba de bat kene kerpat ya lada pin sim pada kum gini ka jai ka kam ka ba pin sim ka de ka kamai jong phi te kan sadon ka por ba pinam la shu ban le kumta te pin le kum no ta por te pinhaban ya perkhat baha pinhaban ya puson baha nang ba kanam wanra pada kano ka jing thurmur pada namta la shai la sisngi namta ka imlang salang ka baha kamit ke jongi ke te tang kita hinga kwa ban karpat ki perlop jongi ba pinsong baha ban ya perkhat ba ya puson baha ndrei long ki ba kaloi ban minot haki khamtam haka ba kumno phila ban develop ya ka puli kuthi jong phi ene haki coaching ki ba pher mo compete bat ki we kumno ki we habanga lechi ki we ki jala le ki jaka ki people with disability ru ki don bon ki ba compete wat haki MPSC wat haki ne ki IAS officer ru kidang persang kidang bon kidang kidon ki bala don bamla dan re balai ni pat ki long ke community jungi pat hang ni kasi jantia balai ngim don ya kata ka jingyo ijngai ba bangin yo ban laman kenjo ya ka thong ke kumba ki wiru la ki wiru kila te balai mangim la ke kada ki long ba la stang ka we ba yimde ban give up ladangi kendo ya kinu jing gini ban yele ki khnang ba ngin poi sa ka thong kumba ki weiro ki poi pinda pe tang ha garoro ki don bon kita ki ba yo ek ta ka MPSC ki don yo kini ki ba ki lang ki officers ba peru mar bele ki tresto lade te tangata he perlo ten reina kaliang jonga karpa de bidag basurit ba himdei ban penon kam sus baklaso ya ka kerteng jong ka organization haba pile simpisa nang no te ngatrai pila so tho hi ba kam non kam manda yun rel ladang ilap biang la dadon biang go complain sanga tengin hilap ban perkhat pada kum wei persya ya kitu ki bangi ni yo tekena bless pun